Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kapor ding ha Meghalaya kalipman kapor Congress ka kular Bandung du bor ding ha nong kendong ni hasar 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Kum kadak jong jing sngo si bat sngo khia halor ka Jingshah Pynïap dusmon ka kong Matilda L Marshallong hapo ka shnong Riangpoit Thamai ki Paidbah nong shong shnong jong ka Thaiñ Riangpoit bat ki shnong ba marjan menta ka sngi kilami rinti shakarali ban Pynrem ya ka te ka Jingshah bat ban dawa ru ya ka hong na ka banta jong ka te ka Longkmie las dang ya ka te ka rally na ka shnong bat ya ter hadu banda poi ha ka madan jong ka RCLP school nong Thamai bat ban peteng pat sa ka jingalang Paidbah ha ka ba lawan ban ya shim benta na du ki khna school ki habrin ki Longkmie Longkpa ki seng bahalang bat ki we de ki belara ru ya ki lama yong ringkat ki plakat jingtho Pynrem bat ki jing perta jam ban penshitom da ka bating ya urunar ubadan kti hakate ka kambaman kinong yalam shnong ki Longkmie ki seng bahalang haba ajin keren hakate ka jingalang hadien karali ki la kentu jur ya katanat pulen bakadai ban penshitom ting ya ubadan kti namar ki Paidbah ki las ngos ear bat ngau tiang ban len shikilingkha ki risa jongki kinong yalam shnong ki laya wer ru ban yatli hapo ki shnong ki thau bat ban pen khalan ru yala ki jong ki dor bar shnong khanang ban te la kam ye ki babon ki kam snio ha ki shnong ki thau kumban chupen kanmau ba ha step khat sau tarik uram phang kate ka Longkmie na ka shnong Riangpoit Thamai kalasha thombor ya ka long renyeng bat sha Pynïap dusmon ru ha urunar ubal ap ketiap yaka katba kadang thmu manlet jaka tre kabaman kasngi kai ka bangi ni wan nadu kilong kpa kilong pina kaleng jong ni ka Thaiñ kalong ba ni kwa ban rat din khong banadu menta kasi kanum jiasu ka ba kum kani ka ba penpar ni khiat kham tam e ya ki Longkmie ki khon samla kham tam e ya ki khna kan thai ni ai ka tigamon kan tigadiang ka jungi ki para Longkmie nga khot nga we ra phi ki para Longkmie baro jong ka tiga Thaiñ ke jungi bangin asnop tilang bangin don bangin Pynrem jor ya kini ke Jingshah ka bala jia kini ki Thaiñ nong kendong ki jongi tangi kum ki snong ki thau ki ye ki sem ki mi ki pa ki ya da ya kum kini ki Jingshah nasno ba kalong ka pa mana kenta ka imlang ka salang jongi hadin habu nama kata ka jingi thu jong aku no elam strong ba ula Pynïap sanut nasno banong bunta ngringut pat ka kemai nasno ban itu ka Jingshah so ha ka rap ka riang ka jingmen ya ki nongra anda la pentrikam ka TMC ha ka ba shipawa jatingka shisnem anya rapisa ya baro ki nongra ha ka jilla lingba ka jingpen mi ya ka scheme Thamai Farmers Assistant for Rural Meghalaya hakane ka apnyo trek urumphang Jan ya ka sap jong phi haki artli ki sentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC